Hadian bakaseng kongres kelap penmenayu ba Highlander khalmaki kum kortong ka parti hak election chin em khmat chiteng semua isu yang dapat tho an jalla na Mawryngkneng konstitusi ka ban long akalai potrik risa warjar phuai u Bah Norbert long bo wala shimla yo tiket henry unya khmat bani khun kum kortong klamseng apa pen pawi ni rai long bo la chui kershani umiri bal khlat no nangani konstitusi liet ba David nongrom na du usnem bulo job kum mili klamseng hawar cha khalai tat adu usnem ajakat pra bulo job nak seng kongres na katai konstitusi long bo kum somlarang ba ukwa eksen syar khadar ko sungsuk sungsngai hak konstitusi bar hak jala hi borok awai namar klem ka sungsuk sungsai hi kadam don ka cingkiu ha borok kilang ulang bu don ka cingidai perlok ka bacan ba uliet ba David nongrom kum talot luan ka bor on persyang ban bud dian ki kam ki ba perlok bal khlad no la i sedien ulang bu kinong kersan kongres hak konstitusi ki kwa do buriu bodai hi na ka parti ban ïakhun ni election halo ki kertong ki buhab ni khun persya ulang ba umdan kan konuru ban kan thoi ki namaru e ki pajba ban chiet ilau nong khmat na ka ni konstitusi ngaladon berkeseng kongres lakba arpos nemi nadu kapor baile iba Charles pungro nadu keswa ka arajar lai ti nadu tiki por swa kituru swa ka arajar lai ti ndu arajar ar la ya itu la don lang don benta berkeseng kongres ti komta ter hadu ba kapor sing iba David nongrum ngi don lang bet berkeseng kongres ti hakapor arajar khat lai hakapor ba ba David nongrum i do no ka tiket kongres te nakaliang jungi kinong kersan juga seng kongres ngiladon kawai ka sur kawai ka jingsgo ba lada ya banayeng hi ubang ilayamon daka blok kongres berkunjuru da upai ng kersan hi kinong yalam te ngiladon ka jingsgo ka ba ngidei ban habya khmat namar kadei ka bantahi ban ya khmat bat hakata kacu kapor ngisim yakarai ba David nongrum nile nakaseng independent bat hangtahi hadid dala dei kapor kawan sya kajing job namar ba kajing yatali kajing yodon lang haju kajing long kawai bat hadian ta ba David nongrum ila join no akaseng kongres bat harjar kapra job kampon bat ngidang yende be akaseng hi kumbalong to te hagani ga senjam junga menta tinggi latip hi mencuai iba lenda khmat dah beri tiket Henry nang tu kawan ke lockdown hadian nang tapat de kan sau kau ndalap pli ngim long tikna baka election kan don de kamdon ka by election kan don de kamdon Henry hakini ki por ki panai ki bladem haki por ki lockdown bat hadian pli lockdown ngilayaj konstitusi rengkat bat kinong yalam ki leader chungi ngilayaj benrung haki unit ki primary unit bakam ta ter kaladon kasur kaladon ka chisngau ba ki briau hi na po ki badon bekersan ke kongres ki kwa ban wan ban mi na ubanayen ban yo ya kajing job tin dei na kata ka daw buka wan kasur ba kalong ne em ban ya pen kala tiket dan di ban ya pan tiket biang te kalti ka don namar ba kamdon kanu ka notification hatu kapor baka by election kamdon te hadian nang ta pade la shah balas yanga mengan apply ke tiket na kaseng kongres ban ila apply ke tiket na kaseng kongres bat lese ke jupanya cukondrat ke bangam dei ban ile na ka di kaseng tinggal adu no ya ke tiket bat hakaju kapor ki brieu lani ki nongkersan ki badei chongka sing hi kilaong bangin yan don kawai gini ne kawai majority badilon bai haju bangin ong ban kersan yang bangin dei ban ya khmat ban yale be nomor ngidon ka mensiam sakri ti deina takadaw ngin wan khmat bangin mensi banghapsim nak ndigalti ban yeng naka independent bangin ya khmat nam ta kacing sakri pajba bat kacing kani baro kadai nakadaw kacing persan siam banajrong barakju kapor kadai kacing kersan chongki pajba hi ke badon hapo ka kongres unit ki primary unit ki baper nadu baslang hi ngiatre nam ta ban sakri pajba hoj ngidon hakaseng kongres ngikwa hiru banyo katiken nakaseng kongres namar ngidon hakata kaseng Henry habangimyo kamut ra
ba ngihaban ïaid khmat tang nakada tang ladayo tiket dak sen kongres henry habang idon ka chutmu ban chakri pat ba ngidon pat dakiwe hikilat ru bangin ïaid khmat khanang bangin yo ya ka benta kumnu bangin la ban yo ya ka jingjob bangin yo chakri yo pat nong song snong chok ka konsensi ka ba ïaid ka jungi ki thong kri kam ki bangi haban pendep ki kalong ba syabangan poi sakata kaban kong pa mapansngo namar ba lakha lapun lahe hapok sonsi ngilatip ha yang jenglong jengmanjuk sonsi ngilatip ha karkum im karkum long man ya kaduk kesuk kejengjar kacipa batkum tater henrei hangni kathong kabalong kadi banung tam banpet ya uduk usuk jungi banpet bah ki khmat syaki kicaka ki bakham kendong bat hasor kumju banla banirap hakan bebun kiliang habadai bat kanu kebenta lesi ski badon kam benpej haban pembiang ki lenti sengkian kaya lago jong ni haban pej namar habaro kisnong kimdon kaju kacing don kam ni kumbangong lenti sengkian ki banpoi sikicaka ki badai banpoi ki dangdon kacing sadien hangniang tei ban ni haban tep yakata lembaga cingtuku ke bawah jungi bat ngidon sibun hiru ki bangide ban budien ya kemati ki bau David nang rom ulayat ki ba lese ki bampat lah ban pendep ya kita berok ki thong ngi haban sim bangi hab ban poi kita syakathong khenang ba ki ei ki cingtumu namar habau David nang rom kumu perlok ula ya khmat habau klat sendet nok kumtu ki don ki ei ki basa ki bamla ban pendep tika dei ka kamram jongi ru ki ba nginsim ya kalengkor bangin pendep ya ki kam ki basa ki ba David ang rum bula don bor bulabu te hakaju kapor kumba ong mga sesien ba kicing don kam nakawik sinong sakawai ki per ban ngi haban suthu ya ki cing don kam iwei piwei kat ka ba kham idon kam tam kata ngi di banon kam sabingin le ngangam la ban ong ba ka cikersan kan don nakam don kumun su ong no henry ngala pentip iba Charles bangan ya khmat kum ka burong kum yo kupa bat lai pentip ru sei kurim chung i ban ya khmat bangan yale ikan ka election te ya kata ka cikersan bam kersan ngitip iba Charles idon ka sing kongres kata ka ngin i ka cing start chung i kabat ka cing sempang chung i kumnu in le henry nakaliang chunga ngamla ban penbor lani ngamla hiru ban ong kadai kecing sempang ba kecing start chung i kumnu inlet kabanu kong tam dari kwa ban pej bandan ke development dadang kwa ban pej bakanu kan kiau seprang kabanu kong tam kadai bandan kecing suk ke song sngai ladang don kecing suk ke song sngai nginum la ban ya khmat khamtam hapo Mawryngkneng sonsi jungi ki babaro ki dei kuman si ongno ki parado parasnam jungi kabri nyotrep jungi ka target hi ka banengkong ka dei ban wan ka dei ka chu songsuk ngan khnang ba ki ei ki cingtemu ha ka sangsar khadar kamut kan ya bet kan ya inti ladang indon ka cing trilang ka don ka jinge haning la yo ikarai babaro ndai bapa ngemla manong baro ndai ki majority kini don lang haju namar ngila itrei kam la bun snem baro ngila tip dot ki channel kuman su ongno kila biang dot hi handai ka dei stang ban pentulun ya kam dei su bangi hab ban dalit wat ngi hab dei kum ta tet te handai habai dei bagani ngasngau ba hot kapor khandiat handai habasim ka kam ngi haban tristom na benta ka cingdon kam jong konsensi bat ka kinong song snong jong ka konsensi hi propoi te habadei bat kan ni ka jingkali ka jong phi ngasno ban ong ba iba penyaj bat iba highlandar ki kila kamlong public figure nomor kila ele la arsian laisin te ngasno ban ong ba halor ka bedei bat kini kirang ba kiban bayi simenta kani kajele nakaling junga kalong ba ngadon bon ong ba ngasngoburom yaki bat hakabedei bat
keren sepang cungki ai ba pai ba un keren lane un batai andala dei kapor kabani thebut nga ngamdon ke banong personal lane ban keren persya yano kathong ga jonga hi kadi ban trei ban chakri yo pai ba kamdei ban keren persya yano kathong jonga kalong ka bkhoj kamdei ka balong ban yawo lane ban yatan talai batno nga ngawan ban le khmat syo pai ba ban ai ka sing sakri yo pai ba bat kamdei ka ba ngawan bangan that rong lani ban keren jabo jaban